Desngap ki baje ki latien bat manta kasi kedai kasi Pentekas kasi jong kejiwan hia jong mensim bakut halor ki apostol bat halor ke Maria Theisti bat kan ni kejing hia jong mensim bakut kamkut tang halor jong ki hanrei mensim bakut wan hia halor jong ab jong pi ya kan ni kasi Pentekas ni saya rakhe san posi hadien ke Paskha hadien kasi utrai Paskha hadien san posi ni rakhe kasi Pentekas barak ni kasi kedai kasi kha jong kabalang baka balang mentang kasi ka balang Katolik Sulansar kalak poi kalak kenjo syaka si hajar kendai spak kendai place nam de kam de ka balang kot ke de bajrong ma si hajar kendai spak kendai place nam nadu usnam lai play nadu ka jingseng jong nadu ka jingseng ya ka balang dau Jesus Christ bat kedai kasi kha jong ka balang de kedai ka wei ke kenhun Kristan ka bala rimdu hapok ka perthai berok ka wei nadu usnam lai play hadien jong Ukris dan nadu ka por jong Ukris Thekum kini kasi itu indwai Sherham dwai nanta kitu kibri ki bom 48 pediang ya ke jingai jong ya ke jingai Kristan dwai nanta kitu kibri ki bom 48 pediang ya Jesus Christ ai bo mensim bakhu tu mensim jong blai un hiar halor jong ki bat un hiar halor jong bat jong pi iwei pa iwei un pen thmai ka chim jong bat jong pi